Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kaying besar bahakle du jongkari India ke Supreme Court ha kesngi pale kelakentat ban penlad ai jamin transit jong ke Telangana High Court ya u pawan khera unong yelam jong ke seng Congress ubalasha mudoi mukadduma ha Guwahati High Court halor ke jingkren persha eka kurim jong u Himanta Biswa Sarma u Menteri Rangba ke Assam ka Riniki Bhuyan Sharma Tani karai jong ka yeng wishar jong u Justice J.K. Maheshwari bat u Justice Atul S. Chandorkar ka ailad ya ukhera ban syakem ha ki pulit ka Assam. Henry ka yeng wishar kala ailad ru ya ukhera ban ujor mardor ya ka jingkerpat jamin ka bala bo lupa ha ka yeng wishar jong ka Guwahati kat ba kala kerpat ru ya kata ka forum baka numsha kata ha ka ne ka jing wishar. Kayeng bishar Guwahati kadai ke banrai halor ka jingpan jamin da ka perkhing bha ya ka jinglong jingman jong ka mukadduma kalaong bat kala kentho ru ya ukhera namar ba ula IT ya ki kot kisla ki babakla kata u adhar u babakla Henry ka yeng bishar kala kentat ya ka jingkerpat ban yo jinyada hado ka sni ka baar haba wanmi na ka benta ukhera unong ya saat an barang ba u Abhishek Manu Singhvi uloong baka jing ujor jong ka ying bishar jong ka Guwahati High Court on samudoi ha ka siningkong. Habala kentat ya ka jing kerpat u Singhvi uloong hatu ngadi ule no. U Singhvi ula kentho kham menshwa baka hukum jong ka sni balang. Kadai ka balale persya namar ka ying bishar bahakli du kala pensange no ka hukum jong ka ying bishar ka bahakli du jong ka Telangana ka ba ai jamin ya ukhera kaba shitayo. Hakani ka jing bishar ukhera ulapan ban wengno ya kata ko hukum. Haga shipotrik uyayong ka ying bishar kala ai jamin ya ukhera shitayo haka ba u Justice K. Sujana ulakdo ya ki rai jong ka Supreme Court ban ai ya ka jingeda ka barit watla ya ka ne ka mukadduma la mudoi ha Assam. Unong bishar ulakdo ru ba ukhera ulapan I ya ka jingtiang ban syakem Khamtam hadin bala penlong ya ka jing talasi bat kurup ha ka yeng sa ka jong u ha Delhi da ki pulit ka Assam bat ki pulit ka nong ba Delhi. Ka yeng bishar ka lapin kesan nang ta ba ka jing penlat ka long ka ba shipor ka bala thumu ban ailat ya ukhera ban let sha ka yeng bishar ka badan bor ha Assam ban yo jamin ka ba man ka por hadu Henry sni. Henry ki pulit ka Assam ki lalet sha yeng bishar ha Supreme Court persya ya ka nikarai. Katai ka mukadduma kadai hadin ka jing penmi kubor ha ka sautrik uyayong ha ka ba ukhera ula keno ba ka kurim jong Menteri Rangba ka jilla ka bat ya ka passport na gilai telihiri ula keno ru ba u Sarma udan kti ha ki kambian ula keno ba ka kurim jong Menteri Rangba ka jilla Assam kamdei tang ba ka don lai teli ki passport Henry ka don ru ya ki jaka baremdor ki bam sham lapan pau kerteng ha Dubai ki bala penrung kerteng ha ka ka company ha kawai ka jilla jong ka US. Kalong ying u Sarma kala kentat jur ya kita ki jing keno da ka bakhot ya kita ki kot kisla ki jing thau balashna da ka AI. Bala pen sapreng da ki kenhon social media jong ka Pakistan. Hadin kata la ujor sya ki pulit ka Guwahati.